Perlok sesimpat ngai kublai biang pi ha keni kapor ke bamenta bapila kersan na kapor sekapor ya ka channel ke jongi banga hikai na mta jong pi ya ki dawai khasi ki don arbenta ki jing hikai ki jonga kawai kadai ka jing hikai ba pin sashna hi gi jai dawai ki baper bat kawai kadai ka aftashman ka ba hangno nga di dawai bat hangno nga ai dawai bat hangno nga sumari pi ka jaka ka bang sumari pi kata kalong man kasi nga don hangni hanong spung West Kasil district nga ai gidawai ki paper ya kat ki ba ki jing stom jong di breu baru khaj nga smarlun bada kabaar kadai ka menshwa nga shong hasadeu nrei menta nga la ai dawai hapo umlengka hajan madan football umlengka ha solang station umlengka hangtei nga don chisin stiao ha ka singi balang lani ka Wednesday de lada pidon kam sobha ban pej nakut syakut khnang ba pidon kam shu ban phone nga tang ka jing batai ka jonga hangta phila so thu lupa bat ngatai patai phi da ka clear mo balong clear bha bat balong shai na kamta ka jong phi ti parlok yo la si na pdang jong phi sat thung ya uni u kan chang ni yo ne ngi sat ong u kan chang te kidon hadu sau sanjat kijat kensiang mo uni udai kensiang uba i ngatharai ini la thung nadu i mai i jongi te i nek sa ha kane ka jaka bada menta habanga la wan hang ne ngala he la san ngala itu ya gidawai ba uni udai udawai kensiang uba long best bha halor ki jingpang te sngap bha ngan batai phi pej hangni uni udeu kan syang te haba phisna yo ne omdon kam bansna igini gisla loni uni u ding mo ndrai phinti ya uni u thit chapo udon uphan bat hadin ba philati yo ne uphan nangta phin sa ot lengkhot lengkhai bat sathat hadu banda khiang bha hadu banda ni bhau tu te sakrang kran yo ne la ni phila bandung ha ki thlong la ni ha ki nu ki jaka ba phi pendon kam te penlong powdar i ye ini dawai bat lada phidon ka kastrik phila ban di si samoj ka spela kumta bat lada phi penhiar ro phila bandi yone lada phisu phila bandi yone lada phidon mau hauk sang lani hok lai phila bandi yone kran yone hadu bandani bha banlong powder ki bom te nangta phin sathit yo tu umlo cherry kumba ki baju tip ki jutip sakhle lang bat une bat hadin nangta phin sadi lang bat ne ulong dawai ubakhlain tam hadu kata une ukan syang ma te une yarap ru nakamenta kitu ki nyang sopen pej hangne une ukan syang ulong kumtu sla long kumtu te napdeng jong phi yola si ha snong phila thung yone te sale kumta une uyadai nadong shadong wat da yo mauru nangta yakini ki gastrik ki ulsar mo omde ka kansar re ka ulsar ka bala mong lupa na kamta ba phi bon ka gastrik mo haba phi khi thia dang step phi long jere phi long konpri kumta ter te phila ban wat yo ne kan chang bat hadin nangta pinsa krany that hakasngi hadu banda shroin bha bat sadong yu hadu banda ni bha bat sadi sisamoj siklat ka ar lani laisin chisngi tang kanta ka kastri ka jompi kan jambai bat nangta lada fidon kam yang aru safon sakontak kau nombar ubangan sabu haga description haga por banga plat yakini video paper desa sngobha banda share bat like subscribe ro yakni ka channel ka jongi bangin wanra sibun ba ki jaj video na kamenta ka jingedai bat ki dawai lane ki wairu ki jaj program lane kidu ki khubor ki bangawanra ha kani ka channel te sngobha yakrsan lem nakamta jongi safun sakontak yanga lada fidon kam bandi dawai nangaro sibun jaj ki jaj dawai ngasumar ha
kadukan kajonga te kumta khublai subun khublai si hajar ngu epi ngin se kundu pan haki wai pan ki video khublai subun